Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te kane ka video lehse ka dei kiba bun bha, namar ba wat ma nga ruh nga la mad ïa kane. Te hynrei nga ainguh ïa U Trai ba U Trai u ai nga jingstad ba kumno ngan jop ïa kane ka pop. Te shait don kine ba phone ïa nga ki ong kong duwai na ka bynta jong nga, namar ba shait mih beit na ka shyntur ban tim ïa U Blei te, ban kren ki ktien basniew basniew ïa U Blei ne kumto. Te lada ka long kumta ne em ha ka jingim ka jong phi, ngan ai idea ïa phi, ngan ai jingmut ïa phi kaei kaba nga ju leh ba nga la lait ruh da kaba nga leh kumta. Shu mut ha kane ka mynsiem ka la kwah ban tim ne em, ban kren sniew ne em ïa U Blei. Te hynrei ha kato ka por phi ong nga ïeit ïa me Jisu, nga ïeit ïa me Jisu. Te phi ong beit kumta nga ïeit ïa me Jisu, ngan leh ka mon ka jong me. Phi kren beit kumta te, I love you Jesus, I love you Jesus, I love you Jesus, nga ïeit ïa me Jisu, Jisu jong nga, nga ïeit ban pule Baibl. Kren da kita te, kren beit, kren beit em. Ka jah la ka jah kan. Kato ka kyntien ba mut ban tim ne em hapoh mynsiem. Te ha jaka ban kren kumto phi ong noh nga ïeit ïa me Jisu, nga ïeit ïa me Jisu, nga ïeit ïa me Jisu. La long mynlen. Te phi ong kumta, ong ngan pule Baibl shibun shibun, ngan rwai shibun shibun, ngan leh ka mon ka jong me. Pynmih beit da kita kyntien, kren beit, kren beit, kren beit em hangne hapoh dohnud jong phi. Te ka sa jah la ka jah kan kato ka jingtim. Nga te nga la khiah da kaba nga leh kumta. Te wat la i long i jinghikai iba lyngkot bha hynrei nga ngeit ka don jingmut pat na ka bynta kito kiba ju mih beit ka ktien ba kwah ban tim ba hangne hapoh mynsiem shu tim beit. Te hynrei phi tang shu leh kumta la jah la ka jah. Pat ym dei pat ba shu leh tang ba la leh. Ka mut phi da dei ban don ruh te kane ka dohnud ba phin aiti lut ïa lade sha U Blei. Pule Baibl shibun shibun, pyntreikam ïa kaei kaba phi la ïoh ban pule ne em. Te ka mut ïakhun beit, rwai bha, shakri bha ïa U Blei. Te tang katno phi la lait hi, nga te nga la lait da kaba nga leh kumta, nga ong beit tang shu mynshuwa dang rit. Ka mih beit kata ka ktien kaba shu kwah beit ban sabuit hana ïa ki briew. Te hynrei da la mynta pat nga ainguh ïa U Blei ba nga la lait ka mynsiem ka kwah ban kren kumno kumno ïa U Blei, hynrei ym dei ruh kein mynta da la kham shakri kumto ïa U Blei. Te da mynta pat nga kynmaw khlieh ka ong dei nga la lait na kato ka pop. Ka donkam ïa nga ba ngan ïathuh lem ïa kiwei. Te phi ruh sa leh kumta phin sa lait. Ïaroh ïa U Trai.